Hagani ka video pan ngini page phangka por babieng bha ban shongkha. Balai ngi wanra i gane ka topik namar ba bun ki briu. Kiba kili ba ngila ishang lok lane shongkha ala bun pun nam balai ngim yok khun. Bat hagano ka por ka babieng ban shongkha khnang ban pun khun kloy. Hashwa ban stang ngini video ngakwa ban ong yapi ba lada phimdon kiwe pat kijing lane gi problem lane gi jing panghaga metjong pi. Kajing pun khun kanjia bait ladapi follow yigane ka method. Penre ladapi la don lupa ya kajing lane ka problem hagamet kane ka method kam trekam. Pidon kam ban sumar ya kata ka problem khnang ban la ban pun khun biang hadin ba kata ka jingpang kala jam lane kala koy. Namar ki jingpang kum ka PCOD kum ka jing bambiang jong ki hormon kala ban pelong ban slam ya kajing pun khun. Namar ki briu ki badan ni kine ki jingpang kimpoi benai regular. But da ka batip ye ka fertile date lane kata ka sngi ka ba ki kinthe ki don lat ban pun khun kalong ka kham yarap. Kane ka method ka yarap ya ki shijur ki bakwa ban pun khun. But ka yarap ru ye ki to ki bumpat kwa pun khun. Da ka bakir ye ka fertile date. Hashwa ban pej ye kane ngidon kamru ban tip kato ka nesh phanga jingpoi benai. Kumbagi latip ba kawai ka jingpoi benai ka shimpor arbo prasngi. Kata kalong ka ba normal. Bat ka don ru ka range kumba arbo arsngi hadu liposan sngi. Tongen ye peje ka nega chat khnang bangin kham snguthu binya. Hangne ngin mention tang arbo prateli kisngi. Fertile period kadai ka por ka baga kentei ka long ka high chance ba ban pun khun. Mentang ngin pej hagane ka chan ngin shim ni ganai ka sngi nang kong kum ka first day ka ba poi jing poi. Lenei poi benai. Bat kala ban shim por hadu lai sngi saw sngi don ru ki ba poi san riu sngi ru. Bat kane ka ovulation ka jujia khat saw sngi hashwa ban poi benai. Ovulation kamut ka jing release lane pelaj ka ovary ya uwei u peleng u bala yaw lane la san sha ka pelakun. Kata ka bamut lada phidan ya ka jing poi benai ka ba at prasngi. Kata kamut ba ka ovulation ka jia hakasngi ka ba khatsaw lada phikhen na ka first day ka ba phipoi benai. Kata ka bamut hadin bala pemi ya unei upeleng na ovary ke unei upeleng ula ban im lane ula ban longkhun lada uya kendu ya u sperm hadu arsngi. Kine ki sperm pat hadin bala ai shongkha kila ban im hadu sansngi. Kata kamut ba ka fertile period kala bandai ar lane laisngi hashwa ka ovulation lane ar lane laisngi hadin ka ovulation date. Te ya ki briu ki ba poi benai ar prasngi ka ovulation day jongki kade hakasngi ka ba khatsaw. Ladangi khen naga first day jongka jing poi benai. Kata ka bamut ba ka fertile period lane ka lat ka ban pun khun ka bun kade nadu kasngi ka ba khat ar hadu kasngi ka ba khat riu. Ya ki briu ki ba poi jing poi life arsngi ka ovulation date jongki kade haka sngi ka ba khat phra. Kata kamut kidon ni kalat ban pun khun nadu ka sngi ka ba khat riu hadu ka sngi ka ba arpheu. Ya ki briu ki ba poi jing poi man la ka sapheu sngi ka ovulation jongki kade haka sngi ka ba arphun riu. Kata ka mamut kidon ni kalat ban pun khun nadu ka sngi ka ba arphu saw hadu ka sngi ka ba arphu phra. Kane ka jing khen kumne ka trekam tang lada ki riu kan thei ki don ne ka jing poi benai ka ba biang por. Ya ki to ki bum biang por shipang la poi hadin ar prasngi shipang la poi hadin ar prosan sngi shipang la poi hadin lai prosan sngi kane ka method kam trekam yukum kita. Ka jing bum biang por jong ka jing poi benai bun sien kade na ka PCOD na ki hormon but na ki wei ru ki jingpang. Don ru ki ba shat poi regular tangba don ting nagadaw jong ka stress tension nagatagadaw don ka por ba ka poi kloy lane ka poi slam. To mentangin ye pej
chpanga sign lene kasentam jong ka kenthei khnang ba kila ban trak lene ban tip hakapor ba kalong fertile lene kalong ka high chance ban pun khun kaban kong kadeka temperature lene ka jingchet jong ka ya kane ka jingchet phila ban shim hakapor ba phidang shu kendithia kapor ba phimpat kran phimpat bam lene kapor ba phidang dan hajingthia lada phi continue ban shim yagata ka jingchet man la kasngi kala lene ngila ban predict yaka por bangin long fertile namar hashwa ka evolution ka jingchet mat ka shakkiu tat hadu ba la pojing poi kasahir biang syakabajulang kane ka jingkiu kam da kiu palat hadu kata ka kiu tang 0.5 lene hadu shi degree celsius kabaar kadai ka jing change lene jing kala haka cervix ka cervix kalong ru kum ka shintur jangka plakun ka cervix ru kalong shibenta bala ban tip namar kalong ka bakhang lene kerdap bat hakapor balong fertile pat kakam pli kendit kalong kum kawai ka sign ban yo rung ki spam kabalai pat kadeka discharge leneka bami nakatir jelong kenthe bun sin lada kami ru kalong kaba penak leneka ba reben ngil aban ang tang baha kapor ba fertile kaneka discharge ru kalong stangha kalong ru kum ka sakawai ru la bandan ka jingpang ba malu mala hatra jong ka khapo khendiat habaya dei bat ka bun ru ka khampang lande kham he khendiat ka jingkwa shongkha jong ka kenthei ru ka hai hagane ka por ya ki to ki briu ki bompoi regular ka jingpai banai ngimla ban predict lane ngimla ban budur hakano ka por balong fertile nakata gadaw dan kam ban ye consult bat ki doktor khnang bakin la ban le ye ka badan kam kum ka scanning lane kiwe ru ki jai test ki baki sneu dan kam ban le da ka ba follow ye ka ngi method ngila ru ban kir ye ka jingpun khun ka bangim pat ready namar ngitip ba ka jingpun khun kade ban jia daka jingkwa umdai bakan jia deka jing bakla kuble shibun